Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization mynta ka sngi ka 9 tarik u Jylliew ka la pynlong ïa ka jingïakynduh shipor ha Khyndai Lad ban leit sam paidbah ïa ki kotlieng kdop ban pynsngewthuh halor ka jingdonkam ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla Khasi. U President ka seng u Bah Donbok Dkhar u la ong ba ka seng ka pynmih ïa ka jingdawa katkum ba la saiñdur bad plie da u Lat ka jylla Assam ha ka 29 tarik Ïaïong jong u snem 1949 bad katkum ka jingïateh kular ha ki dulir bad katkum ki san kyndon jong ka IOA bad AA kaba la mynjur bad soi hapdeng ka sorkar pdeng bad ki 25 hima Khasi State ha ka 17 tarik 1948. U la ong ba kane ka dei tang ka jingsdang bad yn sa shim ïa ka sienjam ban leit mih hi sha Delhi bad yn sa pynbna paidbah ïa ka jingïakren kaban mih. Kumba ngi la pynbna paidbah ba kan don ka jingsam kotlieng kdop ha ka jingdawa bad pynsngewthuh paidbah halor ka Khasi State. Kane kam dei ka sien kaba nyngkong ba ka dawa na ka kynhun jong ki Bah Hynñiewtrep, hynrei kane ka dei kaba la rim ba la jah. Te ngi bad kumba ka la seng ïa ka HITO ha ka nongrim ban ïakren ïa ka Installment Repatriation bad ban pynïoh noh ïa kata ka Khasi State. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi kren ïa kane katkum ka Instrument of Accession kaba la ïasoi ha u snem 1948. Te ka mat hi halor kane ka long beit kaba balei ngi donkam ban ïoh ïa ka jylla kyrpang bad ka Assembly kaba 198 ngut jong ki Khasi State kumba la plie da u Lat ka jylla ha 29 tarik April 1949 katkum ki kyndon ka Instrument of Accession bad Annex Agreement ha ka 17 tarik August 1948. Hangne ngi la batai shai ba balei ba donkam ïa kata ka jylla bad Assembly Khasi State bad ban pynbeit noh ïa kane ka Constitution Scheduled Tribe Order 1950 bad ïa ka Scheduled Caste Scheduled Tribe Order Amendment Act 1976 bad ka jingbym don ka jylla lajong ka wanrah ïa ka jingeh kum ka ktien Khasi, ka Meghalaya cadres lane kata Assam Meghalaya cadre naduh ki IAS, IPS. Bad hangne la pynshai ruh ïa ka jingtlot bad ka bym lah kine ki artylli ki Autonomous District Council kum ka KHAD bad ka JHAD mynta la 70 snem. Bad ban pynbeit ruh ïa ka riti dustur kata ka customary law. Ka dei halor kita ki mat. Haba ngi ïa phai khyndiat ngan shu highlight ïa haba ïadei bad kane ka Constitution Scheduled Tribe Order 1950 ka long ba ngi da kynmaw ha utu u snem 2009 ka don ka MDC election. Wei ngi la ong ka District Council kata kaba ai ka sorkar India ïa ngi kaban kdup ïa ngi trai ri trai muluk. Hynrei hangne ba ka la long kumba ngi riam. Shen ba la ong tribal, ym dei tang u Khasi uba lah ban thep ïa kata hapoh ka District Council lane kata ka election jong ka MDC. Hynrei la wan thep da kiba bun kita ki tribe naduh ki Kuki, ki Mizo, Naga, ym dei ba ngi sngewpher te hynrei kaei ka sentiment ka jong ngi, kaei ka bahak ka jong ngi, ngi dei ban ïoh ma ngi. Dei halor kane ka nongrim ngi kwah ba kan ïoh ka jylla kaba pura kata ka dei ka Khasi State. Bad kane ka dei ka shong ruh tang ha ka political will jong ka state government bad ka central government kumjuh. Lada ki mon ki lah hi ban ai. Ngi khlem dawa ïa u pud u sam uba thymmai hynrei ïa u existing boundary uba la don ba mynta hi. Ba ngi donkam beit kaei kaba la dep ha ka 1949 ngi kwah ba kan long biang kumjuh khnang ba ka ri ba ka jaitbynriew jong ngi ba kan im. Te pyrkhat phi ngin da lah phai sha kane ka Meghalaya, kata ka Meghalaya Assam cadre kaei kaba ngi ïakynduh Mawjingthut. Kumba ngan shu pynpaw khyndiat la don ki snem mynshuwa hapoh Langpih ki don kine ki IAS, IPS kiba khnih ïa kitu ki suloi jong kine ki pulit ka jylla ka jong ngi. Te hok pyrkhat phi ba ki jong ngi lada kim ïoh ïa ka cadre lajong te une u junior ba don hangne u hap sngap ïa kine ki senior. Ka dei ha kane lor kane ka nongrim ngi la sngewdei ba ngin ïoh ïa ka jylla lajong. Hangne kumba long kiwei kiwei ki jylla mo, Nagaland, Mizoram, ma ki ïada ïa u pud ïa u sam namar ba ki don ïa kata ka cadre lajong. Hynrei ngi pat ban ïada ruh ym lah, shah siat kylla. Kata ka dei ka jingeh jong ka jaitbynriew kaba ngi tynjuh mynta. Dei halor kata ka nongrim kaba shai beit sha ka jaitbynriew ba ngi donkam ïa mynta hi ïa ka Khasi State khnang ba ngin lah ban peit. Lada ngi peit ïa ka riti ka dustur culture ma ngi bad ki paralok Garo ruh ka ïapher bha. Haduh mynta kane ka rukom synshar khadar hangne ka jong ngi kaba ong kata ka customary law. U u Syiem uba dei u shisha uta u nongkynti ïa kane ka, kata ka Sixth Schedule, hynrei um ïoh, u hap shim sanad. Te kaba i phylla, hynrei ynda la phai sha ki paid Garo jong u Nokma um da donkam ban shim ïa kata ka sanad. Ka jingsdang ba ngin pynsngewthuh paidbah bad nangne ngin sa leit shaduh sha Delhi bad ngin da la leit sha Delhi ngin sa pynbna paidbah. As we have already told that we demand the existing boundary of the Khasi State, not more, not less. And Khasi State is our birthright. We born with it right and we die with it. Ha tu ka por ba ka ïa don ha u snem election, no? Ki campaign election 2008 ki la kren ka manifesto ki jong ki, ki kren pyrshah ki ong ba ki kren ki dawa Garoland, ki ïeng ha kata ka nongrim, balei ka sar ka NPP ruh ba ka wan ha ka kren ïa ka nongrim ba ki ong ba ki dawa ïa ka Garoland, ba u Purno Sangma ruh la da kren ha u ong he want a beautiful small state, lada ka America ka lah ban ïoh 10 state. Ha, balei ngi ngim ïoh? Ngi ruh ngi lah ban ïoh. Kata ka dei ka, kam dei ka quote jong nga, hynrei ka dei ka quote jong Purno Sangma. Ma u la dep kren. Bad kumban shisha ki ong hato ngi don jingkyrmen, hooid ngi don jingkyrmen. Katkum ka manifesto jong ka RPA mo, ka Regional Party Alliance. Hato ka por kaba ïa kynthup naduh ka MDP, UDP, HSPDP bad ka KHNAM. Hangne ka la kren shai ba ka ong ban ïa kren sngewthuh bad ka sorkar India ba hapoh ka jylla Meghalaya donkam ban pynkhlaiñ ïa ki Autonomous District Council ïa ki dorbar hima, dorbar raid bad ki dorbar shnong. Bad ban ai beit ïa ka fund na ka bynta ki scheme program ïa ka state ka ri India haduh ba ngin ïoh state katkum ka article 371 ha ka nongrim ka Instrument of Accession. Dei halor kane kein ba ngi ngi sngewthuh ba mynta ka jylla jong ngi kan da ïakynduh jingeh balei ka pyndonkam da ka IOA. Dei tang ka lyngba ka IOA ngin ïoh biang ïa ka jylla, kata ka dei ka Khasi State. Bad ngi kyrmen kan urlong beit bad lada ki ong ba ngi duh jingkyrmen ngi kwah ban shai na ka sorkar jylla ba dei ka sorkar na pok lyngba ka NCST ka la ai jingthoh sha ka state, sha ka sorkar jylla ban jubab, hynrei haduh mynta na ka state jong ngi kam jubab ïa kane ka information kaba la dawa, ym dei tang na ngi, naduh ki Federation of Khasi State. Kata ym dei tang wat ki political party hangne la ki la kren shai bad kaba i sngewphylla bad kine hi ki juh ki political party. Mynta kane kumban shu ïaroh khyndiat ïa Kong Ampareen, i la kren ïa ka Instrument of Accession hapoh Assembly, hynrei ki shah reject. Te kine kiwei ki kren da kumwei, mynta hangne ki kren da kumwei. Te nga mynta nga kyrmen skhem mo ba i Kong Ampareen la don ha ka ruling party ba in kren syndon noh ïa kane ka Instrument of Accession khnang ba ngin ïoh ïa ka Khasi State. Ngim dei ba ngi pynpra jingkynriat, hynrei ngi kren katkum ka dulir, katkum ka jingthoh. Bad sa kawei ruh long ba ngin ïa shai mo, lada ngim kren ma ngi, kumba ong i kyntien phareng, if we are not in the menu, ka kumno ka sorkar kmie, ka sorkar jylla kan sngew ïa ngi? Te halor kata ngi kyrmen ba kane ka jingdawa jong ngi kan urlong. Ki lei ki la sdang ban mih sha madan naduh ka AHAM, naduh ka por wat ki political, ki ma ki lei ki poi shaduh sha Delhi. Ngi lei nang sdang mynta. Ngi nang shu sdang beit tang hapoh social media, tang hapoh ki kot khubor, hynrei practical ngim pat mih sha madan. Hynrei lyngba ka HITO ngi la mih sha madan ban dawa. Bad ïa kata ki jingïatreilang kumba ka AHAM ka la ban na ka por sha ka por ba ngi la plie ka Pandora box, hooid ngi la plie. Ba lada ki kwah ngi long welcome beit tang ba ngin ïoh ïa kata ka jylla kaba pura ka jong ngi. Ngi kloi ban ïakhlad, ma ki ruh nga kyrmen ba ki ngeit ba kin sa wan hi ban ïasnoh kti lang ban ngin sa thoh hi ruh ïa ki ba ngin ïatreilang khnang ba ngin ïoh shai ïa kata ka jingdawa ka jong ngi kaba dei ka hok ka jong phi ka jong nga bad ka pateng ki ban wan. Ïa tylli shuwa kum nyngkong ka kamram jong ngi ki khun samla Bri Hynñiewtrep ngi donkam sha ka orientation, ngi ba nang hap hikai shuh shuh ba bun na ka jong ngi na ka 100% tang 20% eh tharai ki ban tip eh ïa kata ka Instrument of Accession, ïa kata ka interim accession ka jong ngi ka ri. Te ngi ka kamram ka jong ngi ngi dei ban pynsngewthuh paidbah bad ngin sam ïa kine ki dulir lyngba sha kane ka jingsdang bad ngin sam shuh shuh bad ki lah ruh kine ki paidbah ban ïohi ïa kane ka jingthoh jong ngi lyngba ka YouTube channel jong ngi ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ba hangto ki lah ban peit ba kajuh ka jingthoh ha kane ka pamphlet, kajuh hi ka jingthoh hangto hapoh YouTube. Te nga kyrmen skhem ngin sa ïoh ka jingkyrshan bad ha ka lama jong kane ka federation, ka lama jong ka jaitbynriew jong ka Khasi, ngi i ba ngi don hi ka jingtylli, ngim don ka jingïapait jingïapra, hynrei ka dei tang ba ka duna ka orientation ba kine ki political parties ki dep por beit tang tang ka por election. Te ngi ngi shu pynkynmaw ïa ki ba ha ka manifesto jong ki naduh ka BJP ruh ka la kren ba ka ong ka hap kan burom kan pynim biang ïa ki instrument, ïa ki accession kiba la rim, ki la dep ïasoi naduh ka por.